Presiden ka senjuk kirang ba sinong katany nong try kabadon sa katany lang dongdai uba birbor rengtam ula yalam ya kejing marmot ya kesurok nak sinong lang dongdai sya kesinong mau kelon haba keren beginong tok kubor ula itu ba keni kejing tray pajba laju tray arsin ha kesisnam laju tray kumni kenang biki pajba katany kinla banyaj banyeng bat bankiet banba ye kibapang besistem na keni katany sya ka CHC Haryangdo ulai toro baha kisnam baladep laju don kilong kemi ba armet ki hapan kha halanti namar ke jingsneu kani ke surak bat don ro ki bapang besistem kila klat no halanti tang namar ke jingsneu jong kani ka surak nagleng jong u bat ka kenhuni barok kawai kala kentu yak sorkar ban sim kia ban penyo surok rong no ya kene katany ka jongki kum ki pajba jong kasnong lang dongdai bat chithan nong trei niami bat chenrang bat kanthei ha kane ka dong kathan la jong bat trei surok banya trei ya kane ka surok namar ba bagjong e ka bu jing e ya ngikum kathan nong trei kham tam ha ka pon yur ka haba slap bat haba ka surok ka sniu palat te khamtam ha ka pon yur bun kiba pang kiba stom namar kata kerpat ya ka sorkar ban ya rablem ya ngikum kathan nong tre ni menta kum kanika dong kathan jongi ki nong trai hani kum kathay lang dong dai henry ngi don kanika jing trai social work menta kasi kimi baru ching uai henry ngi kerpat ya ka sorkar ban khmi ban ngau ya kanika sorok yangi henry ngi jenjar haga di kawan haga jing trai jongi bat ngi lek ngi wan ban kit ban kamai lene ban stom henry kim don long ti ban yaj ban kit nane Sarangdo lene senong stan henry ngikum ki pajba manta ngi lemi baru chiying uwai ban trei ya kane ka lenti henry om tang ban trei henry ngi lesen yang ru ya kepisa ban penmi ya kane ka surok ban khat ya ni usiep lene ban siang ya kane ka surok henry ngi karpad ya ka sorkar ban khmi yangi kum kinong kondong sene tang kita ke jingkar pat yangi kum kilong kumi bentai kasni yara trei knang chini dinong kondong yara trei knang janjar knang agadi agawan dam khatan chinong chihin we na lor jong di babor hapsai ni chihin lei phodangka gajhai ga krat khamtam yagi long kumen dana haga jong jai khon haga jong yap haga long ti ha sengkeng yang sini nong kendong ra to haga ne ngapor nagaliang jongi ki khatsan tli ki sinong jong kedong nong trai ni wan ban trai kini surok na lang nong dai sama kulon te balai ngi trai kini surok namar ba haswa baka benengkan hap slap ngidon jing haga por slap ban kit ban ba khamtam ki bapang ki basitom ki bayai na lang nong dai sha Haryangdo te nakadakadaw ni ki khatsan tli ki sinong jong kat dong nong trai bro kawai ngi wan ban trai kani ka surak mentakas ngi kabade sautarik daga jing song khia wei po wei unong chong sinong
jong khasan tli ki sinong da ki hajar ngut ni wan ban trai nang ba pensuk ya ka kit ka ba khamtam ki ba pang ki ba sitam bakit na ki sinong nadu hawai ba wan ra sa ay ki ba pang ki ba sitam sa CRC riang do kumta baro cikata ngi la persang ban dawa na ka sarkar bakin yarap yangi ban panyo ya kani surok kalanti kit kalanti ba kumangitip ka surok kada ka budlum nagabanta karoy kapar haki sinong kithaw baro cikata ngila persyang ban ajing tho sa sarkar ngila persyang ban dawa na ka sarkar badai ban siang rong no ikani surok lada amdai naka MG and RGS hadu menta kani ka surok ka ba poi chalang nong dai kadang dai ka surok thau ka ba sanglungo kalong ba tertum ka map jong ka surok laringi pai kumala ong disi hagipor ke bradap baga surok na riang do chalang nong dai kadai ka connected road hanai hadu menta ngi ha ban trai man la kasnem RR sin ban trai kani surok de pai ba jong kani ka sinong tata ka boburam la karpat ya ka tanat PWD ya minister PWD ban miliam ya kani surok ka jongi ka ba don satang 9 kilometer namo kolon chalang nong dai kani ka surok ka ba samjing baro cikata khamtam ha ka ba ngi kit ngi ba ngi wanra ya ki tiar kitar khamtam ngi lek punon kam don kam sha blok per khamtam ha ba pang ba sitom ka ba sosi kalong ba man ka snem kani ka surok ka ba yat na lang dong dai sama kolon ki judon kilong kami ki ba khano hakiteng lanti namar ka jingsniu jong surok dan ki ba pang ki ba sitom ki ba ngikit na lang nong dai na porla nong try na poriu ku ter dan ki ba khat no hakiteng lanti tang namar ka jingsniu jong surok sekumta nakaliang jongi ka sanju kirang ba chinong jong ki khatsan tli ki sinong jong ka dong nong try nakar pat jori ka sarkar ban khmeliam ban pait lam ki jing ki jongi ki bangi kendo bar sikata next kam ba daga jing trelang ka jongi kumne pait ba jong ka jala bro koi jong ka thai bro koi yo i bangi hadu menta minang ma daga jing ka sosi kalong ba haswa ka for election man la sansnam ki don ki politician ki bawan penbi jangi ki ba ong ba ngikular ban priyo ekani surok are hadu mentang ku mengitip ngiladon san poitli kisnam ka jala ka jongi kalayo ya ka jinglai loi hanrai omdon bakme andala job kadi ke jing pensolsi yangi ngekarpat ya UMLA jong ka mau jenut ba Matthews dikhar ubade UMLA ban pet lam ban khmi lam ya kani ka jing jong ka than ka jongi ngekarpat yo asar arji moment ubadai UMLA jong ka mau jong ka ramrai jengam ban khmi lam ni jing ka jongi khnang ba ka jing jong ki paj ba nang ne sa khamat lasop da ke jing erap ka jong thi kubai sibon